Kublai pi baro ka janmiet besuk bakaman ye pi baro kibrio basa akan ke jalami kalaya kibape ikan ka video ba ke YouTube channel jonga halor katuka jing pelaj jong kitu kibrio ya katuka video jonga mau bantat inga nga ngadap da ka jing komen ke bakram namar ba ha ka jing im jong ubrio ngidon na kijong jing bakla tangbai katu ke video kabangang ngapelaj kadena du mencam senam Handrai habang pelaj katu video kamur haduk menta kadang lain ti dade bagi pelaj nadu katu kapur pi blog ye katu video jonga kalam ka jing tip jonga bat menta pi edit ru ya katu ka video jonga kalam ka jing tip jonga ti nga sngau lengo ken kitu ki message ba fi pha pia berngam mengar ban blackmail ane ban berngam kamut ban ong bengan that ye pi katu kam de ba ong banga ngakren bakla lani ngakren duna ya kata ka ya ka banga ngam perkhat lani ngakren ha kajing buat kumba pi ong yanga ubuat ti dena takadaw kani kajing punsa jonga don ki bakano krislam ler don baki kran kumni kumtai ngan ong ipi katu kade kajing hikai pila ban ong be what you seem serious ya ke banga ngakren what seem serious namar balai lada pisem serious ti kalong ka bang ngim perkhat kalong ru kum kajing thok kajonga pila ban ong inga ubathong ti ka ba kamansim jonga ka kren ngan ong ipi ba kamder kajing la kajonga ngai thu ipi ya kajing sisa ba ngalong thik kum ubit dra pikano ubit compare kam sngo era tamatang ka wei sngo komik bat sngo chutia ya ka ba ki berngam ki ong bang ngin that ya pi ha habang la de pelan ngakren ya kato ke video ngakren kenang tu kalong thikum ban tes ye kibrio jungi haduk katno kata kajing bisni ba pi ya don ba pila ban pendon kam da ka kajing bisni jong pi ban blackmail you know ban penok man sem you know kato kalong kajing thok mata jong pi pila mentah ot pila ong ngau ban penlek ran nga ni pila ban penlek ran handre ngade ubrio uba po ngi ba po tam hang ni perthai ngan ong ipi ngam jus ngawi kata namar balai ka ba kibrio ken po ong na perthai la ken kraw khamat ublai bat ya ka sang ni perthai kamot la ken hok khamat ublai bat hakaba kibrio ki ken sang la ni ken pop ya kata ni hakmat ublai kade ka hok bat ka hok ka jong ublai pan hang ni ha ubrio kade ka sang bat kade ka pop ti dena takadaw ba ya ka jing perkhat ka ba ngi bisar para brio ngam kwa ra ban reply la ni ban panphai pi da ka basnio ya ka ba pi le ka basnio ngan panphai pi ka basnio da ka ba da ka jing bha ka jonga ti ngan ong pi ba borobor kalong ka jing hikai mde bang akran event pat ya kitu ki ba that igi video jonga la ni ki bale kum to klam tem katu ka kalong ka jing hikai pi ba borobor haba pi le ka no to dale da sngo tho ken le das ngutu kai namar ngim la alaj balenga ong babon hi ha ka imlang salang ki don buon pha kita ki khun sipia mo ki ba bun sen ki penmi ya kano kata ka jing ta madyong la ne ka jing ta ka jing no man sem ki baca ben oh sipia oh yung kumta khun khar khun kum ni amtai hanrei tei yala ka yeng ka sam tei la ka ya ka imlang salang ba bha tei kano namar bale ka to kam de ka jing bakala jung phi kam deiru ka jing bakla jung kikmi kikpa handre ka benta ka bangi ngis nguthu kum ki brio ngimdi bano man siam te mar ho ki ong sipia ngadi sipia ne stengka mono banjot se kata sipia ne stengka hatu ublei hu hikai ngi banjot skum tai ki brio dan trai bala am juba namaralda ngi jot se ki brio ngin ong ba u sipia u stengka nai kami kata kentien hatu kata kadai kentien babha haka imlang salang jungi ngan ong ipi ban khanglat ya kanu ka song man lada ban ye song kha khale hoi ka bible kam hikai ngi ban song kha khale la ne ban ong bet ba ngin ya na ka we ka jat ban rio so ka we pat ka jat ban rio na mar ka long thik ma pan mong ya ka tu ka jat ban rio ka ba ka tu ka kan thei ka wan ti han rai sisen ba kata kan thei kala lech pat ba kan ye song kha bat we u jat ban rio ka mot kam dei shu hiru ka tu ka jat ban rio na mar ba ka habot ya ka jat ben rio ya ka dustur ka le niam ne rukom yung to chenrang tia dia na takadaw ba balay bangang karan kum tu ba nga ong uta ubrio uba
ngan penim ya kajak brio lojong kajing penim kam ong ba ngade ukon jong ublei ngaklam kam ba ban ong ba ngade uje sukres ne we ukon jong ublei jar no ba ko ngo iki hukum jong ublei ude ukon jong ublei mana kajing jong no kristan uba ya akalanti ke badai bat katkum ka hukum jong ublei uya iki ba bha la ne kalanti ke bha kata ki de ki kon jong ublei ti bale pe dia phi mianut ban kam ba phi de kon jong ublei ha kamot ladanga ngakam bade kun jung ublei kamot phi sngoram phi dom kai ka jinget bat kai ka ba ka kamram jungi kum kristan bangi di banle kumno ka jing snotho bat ka jing sempang bangi ngi don de dene ta ka daw ngan suong phi kam dei banga nga ya thaw ye kitu ki bathat ye nga la ne kitu ki ba ki khana kitu ba don dak to kum sim bisini ka de ka nuksa ba bhai phi hoj ngala ngan ong phi ba ki eke bar khoj ha ka jing prakhat jung phi ki de ki ba bakla suda ka jing kran jonga ka de bakla suda ti kamut kata kalong kajing tiang jong phi lada hapi ngakran manga kamut kaman sim jong phi kam pediang kamut kalong bakla lada kajing kran jong phi ru lada ngang pediang kalong bakla ti hendrei ngang suong ipi kata kajing bakla jong ngane kajing bakla jong phi ru ti kamut kan de yu ngingi hap yem hakane ka pathai rangkat ba kajing sniu kabas niu ru ngi hap yem kababha ru ngi hap yem ti kumki brio ngi hap banang ken man kiar kumno banle ban ya bha para brio ngi hap nang ken ban ya da ka akor ke buram kemut ngimde da ka bangin le eke ngin le blackmail kato ka jing tho kitu ki message mo jong utu ukale bat utu ko tempa kitu bar khoj awar ka kerteng ru ki thok ngala dep tip no du meno ba via blog de kamu iya ka tu ka video jonga namar ka de du macam snam rei compare tang ba wat jumlian su ban le kumni kiwi pat namar bale yo poi pat ka ka ba pensosi pramangi mo ti kajing hikai kalong bet ba nga hikai ya kakten jong ublei ban hikai ki brio lo jong phim nomla ro khanglat mano namar kani kadi ka hok simet jong ubrio bangin keren namar nga puli ke bible nga klam puli ka no ka ban yalam ka basnio ti kamde ro ong bet ba ngadi ukur islam ler ti mano bala banjot saperthei kamut ladangi ngi ong krislam ler phi kadukti yano hato phi phila ide ki blai phi pule bible kamut phi perkhat pade kata kajing kran bami ne sentur jong phi wan penskosi ino hato phi de kiblai lada phi ade kiblai tu ngan mane no phi ken handrai nga ngatip betang uwe ublai kino je riau la ne kano jingai la ne kano ka balang ngam mikran ki balang ki society bar khoj bodon ka jala jungi ki babha hakim lang salang jungi ti ngiskutu simet ken kumno ban hikai lane kumno bangin ya kalanti ke badai ban hikai la kibrio kumno bakin im kalanti ke badai bangin nom sya elam bakla bangin nom sya thok kani bar khon kade ke ek banging ye share da ka banga play ke youtube channel jonga da ka banga snai video kamut ngai ui ek ba hakajing im jungi bangi ngi sya le da kini ke kom mo nakapor ngasit pet kai gitu ki ba kisah wat ki aktor jung ki film khasi ero kamu tang ba ya ben ya sin mer ngop te teng da pisna jing ruai ki don ba ya ro ki don ba ben kani kamu kapen i ya ka jing bom pat snuthu jungi ha ka jing mut perkhan ban ben ino nei kamu ka kloi ba tel da pila ben ngala pediang pede ta jing ben jung pila na jing mut yanga ngan le kumno hatola try ban jing mut ladala pada ajung mut kabahaya kan handrai de sunang teman ben baro ngar nganang teman ben nganang pan ben te kambahap dia bangan suben si ben ne kemut namar bale lada ka jing ben jonga kan penskosi ino kam don yung motor te nga tie de nak ta daw ngong ipi wat yu sim serius ya ka babadang ikran namar ba lada pile akum ta ka pau syai ba nalong kelung kena aka jingmut di perkan de nak takadaw pim de barus ngoram pat de bandom namar manta kini brio mo ka juk sai manta kumno bangi ngin long ki brio ki ba bala ban ya share iwe teng ki pendom pinang perkhat ba pila dom handre hadian pat pinang perkhat ba tai di brio di basnio handre pause uto brio di ba ngarong akam perkhat de ki ya kitu ki ba that de kitu ki youtube channel jonga ba ki de ki basnio nga perkhat ipi de ba namar kani kalong tik ka jing hikai yangi bat kat dakai ka jing ya share jongi ba kani ka jing ya pendom jongi ne kapan sian bat kapan krawi ka jumut berkat jongi ti habanga hikai ka bible ngasim serius ya kani ban hikai ki brio lo jong namar ba
ngang ong ipin adu nungkong balai banga pule bubul ban stan nga syam ye ka jing pen kemen ka mesim jonga bat ka ba pen pho sam rakhi ka jing im jonga habang pule ka bible ka theo si sha ka jing im jonga te de nak takadaw de ngangan chu ong ipi ba mde banga ngam tip mde bangam sungu thu waju ong nga ubi te kino ki ba pe ka youtube channel jonga te to perkhat ala dia lada ka sungu ya ha to pediang lada kam sungu ya bretno berat no kamdan ka jing per kamder ka jing penbor jonga ini no tang bala da sungi ham tia pet sipet ni le kanang yat ka ni ka jing yat nanti jonga bale nga puli ka bible kamot ka jing yat nanti jong ka video jonga ka nomkot no ru kamot jar kitu ki badon kamon ban pet lada ki bayo jing mot ta kamot sa kata kadi kamon jong pi phin le kun noru nga klam ong ipi ba kidon bakeno nga ba oh kamot ini ku akamai pisa dak video kum tai namar bale nga hikai ye kibrio babon kibrio jungi kim dasmat on pule bible ti nga ong ipi nga kentu ipi lada pi kwa kajing stat na ublei to dapan na u to pan te ansa ai to tiet en sapli mo ublei lada ong e kata kentin ti ban pule ka bible tolong ubrio pas ngotanat ban pule ka bible namar lada pi ngotanat ban pule ya ka bible kala penlong lupa ye pi ba utau kristan basisya video kristan basisya ada pi puli ka bible kemot video kristan bisya namar pinyo ki bot ki jingstan bar ki jing sampang ban borobor kan penduk no ya katoka mensim sni jong pi ban bisni no ne ban keren ben no ne ban keren tomet no kan penduk ipi pan pinlong bru bersian pinlong bru berstan kani kadi jing hikai kai ka bangang pusngau de na takata mnilei ya katoka ba pi ya that pi yu ma mnilei ra kamdan jing fer kamdan jing ta bale ba ladanga kwa bensim kupot dak basni kam bahara kamder ka babha ding takadaw nga yai pu samrakhi ya kitu comments jong fi nga internet hi tong ini yo bentalang ha ka bangi ya share iwe te mentangan puliano ina ka kitab jong phawar kidon kibri bom ong mo te ki ong tepen i ka bible jong fi tengan pen i pe kani ka bible jong amo ta katu yo fi ong pade bakalong khongpong te pe kani kadi ka bible kidon ba ngapen i sisien banga duai mo yong bali pi duai da kadiang te kamot ha ka jing pe jong pi kadi da kadiang ngapat ngaring da ka front kamera te kamot hanga ka hapi kalong da kadiang hanga kalong da kamon de nak takadaw to kan pulian no kitab pawar menta kal nong ka ba arpusan ka dukot ka balai kumba ki beneng kilong ki bakanjang bat ka khandau kalong ka bajeliu kumta ka jingmut jong kis iem kalong kaba omla bantau krut no ya katingit na karupa bat ukamar uyo tiar sinakiu weng no ya uriusniu na khmat us iem bat ka khet jong u kan yang ha ka hok wat ju sur e hakmat us iem ne yang ha ka jaka jong kiriu kraw na ba ka khambha kaba anda ong kiu shaneng ban ya kaba sha shop sharum hakmat usim kat kaba ki khmat jong phi ki ui wali ra karki saying bishar ayu padde phinle anda uparamarjan jong phi upendu nia ye phi ya pen inia shua ya kakam bat uparamarjan bat wat khat ya kakamri jong uwei pat ya yo ubayo sngew uthat lat saya phi bat kanam sniu jong phi kam kut shu Shikantin katien da thau kalong kum kiso apul ksiar ha kanthap rupa kum ka satik ksiar ne ka jingdeng ksiar ulong unong sneng ubastan ha ka skor ubasngam kumbalong kal er khrian jong ka yor ha ka porot kumta ulong unong lam khubor bapan kemen ya kinong pha upan thandai ka mansiem ki kanrat jong u kum kilo bat kal er khlam slam ulong ubri uba kopia ya ka jing ai ba syam la ai ulong ubri uba kopia ya ka jing ai ba syam ai da ka jing yaisha ya unong sansyar la ban pengej namar uthlit bajam upan khenye kisieng lada phiyo ngam bam tangkat ban biang yo haba bam pi pri no yaka wat julet kha sayeng pramarjan yo ukalang ya ye phi bat u isi panban kum udeng phalup kawat lam ne unam sian kumta unong sakhi lam ler ya uparamarjan bansania ha uriu set kala ha kapor jenjar kalong kum kanyat bam khanyang ne ka kejat ka baptuj
ubarwa jing ruai hakad unut kabakuslai ulong kum ubrio ubaloj ya kasopti habakrian bat kum kasirka ya kijingbong lada unong syun jongpi utran ai kpu ba unbam lada usliang ai ba undi da kum ta pin pen sngoram ye u bat utrai un sa ai bainong ye pi kala na chate ka kit slam handrei uthlit jeler jongki jingpet dom la ban syong ha kendong tunum kala na chate ka kit slam handrei uthlit jeler tang ki jingpet dom la ban syong ha kendong tunum yeng ban ya ka basa alang bat ka the alukhi kumbalong ka dat tha ya u bathanrang kumta kalong ka khubor babha nari bajengai kum katlong kti ne ka poliu bit jakhlia ulong uriu hok ubale jamrngiu hakmat uriu runar jubha ban bam ngap than kumta le datangkai ya kitien penro ubriu ubam sencari la dia ulong kum unong ba laj ulong kum kanong ba balait lan ka baklem kenro kani kaktian ublay ti namar kata to pensong dor ya ka eke ba ngang pulie pi na kaktian kejong ublay ti ya pi baro ki bapet ya ka video jonga phimdei bania thau ya kito ki brio pat kito ki bathat ki video jonga kumni umtai ban pet ho pi al ngo kumni umtai menil alai ngut sangut ki prolog jonga nadu na chathi simo korwat ki phone nga balai pi kran kumta balai pi nongta ngonga katas nem ngi lai imbat pi hato nga di ubiet dena kata ngong balai banga ongumta te compare kajing le ranjunga kamu li yupat ngali ran kum brio namar ngami kane ka jingla jonga bar khoj kamder ka jingla jonga kade ka jingla jong ublai bat kane ka mensiam jonga nei kade ka jong u yangan satep akhandau kane ka do jonga kade bahap tep akhandau tie kai ka bangang akwa kamut ngan sarong ko aburam kadon jengmut yanga kamdon jengmut ra kani kade ka jing pensngo thu ya kitu ki bapet bat haba pipet borobor tora long kibrio ko perkhat janai ki shua ba pin rongko shua ba pin kran ti dena takadau haba pi theu ya katu ka bangang kran kapen ya kata ka jinglong ba pi phila perkhat be ba bamlong ti ka bamlong ha ubrio te mlong ha ublei pat kalong ti kani kamut ka ba ublei un sayalam ti nang syakmat ngin sanang ya nang ni syakmat ka ba ublei hi unang pensya chu ha ka jingmut di perkhat jonga ngan samlem ye piru namare ya ka bangang pulie hang ni ban pensya ye pi ya ka ktien ka jong ublei naka bible kamut kalong bait ba ngang ong pi to ye duai khenang step duai hala yang asam balak siing sisam ban shua ban thia aru aingu yoblei shua pinthia pindam ti don kibrio ki ba comment singa ong bai badang nang step yong kumno kumtu ngala klen yong phila player nang step ngasungo komik wa ti mlei to ki jengkran jong pi baro khot ki ya biang lot hi te nang ni sakmat ni nang ye share iwe bat teng ndi bangadom ngasungo komik plat dina takadaw kublei sibon ni pi baro ti kamiet masuk ke kemen ni pi